Hak tengok pa berdukuan berman sim berkuat. Amen. Kajing ju try jing Jesus Christ ba kajing jeng ublay. Lamba kajia selok juman sim berkuat kendang rangkat bat pi barok. Rengkat bat piru. Ku hamen ku parang ila poi. Sya kasengi try la ya ka bakat pra. Bat ka ketien ublay kapan kan mau yangi. Ya kajing kajing sebun jong u. Man pendap penbiang ya gejing don kam jungi met bat men sim pakham tam hagani kasngi ukot uwer ingi bangin pong halade da kata gejing long bathamai bat ie no e gejing long barim gejing long kabadap da ki pop kisang pakumta gani kamas bekhu ni tuai gerpang na kabenta kabalang na kabenta ki pa jong ublay bangin yo e gejing e jong ublay bangin pong halade Nagi jinglong bathamai babut nuksa yau jisu ubalong ukupu jong kajing em. Pan ngin duai ru hagane kamas bapuat nag benta ipadar barok hagabang ikan mau yau John Mary Vianney bakuat ubalong unong yada jong kileng do ngidwai balang baga jia sat bakrau jong u kileng do barok kinlong kita kibriu kibaim kajing em kabariu belai badap de kecing start kecing syampang ban syakri ban iet yau blai da ka baki syakri ya kipan jong u hagan di kamas buku ingin dua ka pangru na ka benta kecing temu jong i wei pai wei na ka benta ki papang i bastom ki badon kam ya kecing dua jong i baken yo ya kecing ko jong kya ka bapura in dua na ka benta shibun ki bri ki basyam ya kecing lanot kam tam hapo kas jala Kerala hapo vaina ngidwai nam tagi brio gitu balaja gitu brio balaklat no bakin yo ya kajing e jong ublay kam tam kajing suk badang ba ublay nang kurku godo isibun kinong yarap bakin la ban kershan bakin la ban ati me ban sim kana bakin yo ban wat peng gitu brio ki badang ja hadup mentah tungin ya sangat sipor ban kemiet ela kajong kamen sim ban maap no belai ya kilat kita begitu na cing barok kena bangin long ki bala krek ban lek niam ya kecing maya bekut ngapla hau belai badan bo barok pada pigo hamen kepara mamala lek posbu ne da kecing berkat berkitin berkikam da kecing lek kalat da kecing lek palat changa da kecing lek palat changa da kecing lek palat bakrau changa Namar katang kapat kamaraya pakut kabaya sak testi kengel kiriu kut pada pigu hamen kepara banduai na kabanta chunga how try village ublay badan bo baro ni sne yangi bandal map iki pop chungin unyalam yangi sya kajing embam cukut amen. Traiken ratku blai isneyangi Traiken ratku blai isneyangi Kristu map ku Kristu rap ku no penim jongi penim yangi Traiken ratku blai isneyangi Traiken ratku blai isneyangi Kristu map ku Kristu rap ku nong penim jongi penim yangi Play shadrong, but haken do jing suk, haki ben riu baro, badan kamon baba.
Ngiyaya royami Nginaman ngimani Ngiyay pendon burong Bat ngis ngonguyami Bat ngis ngonguyami Utrai ku play simpeneng Ku kepadan borbaro Ku kun marwei ukpa Ku trayu Jesu Christ Ku kun lang brodu blay Bakit ki popertay Tu priang ka jingkerpat Tus ngosen eyangi Tus ngosen eyangi Detang mami bakut Detang mami utrai Uwe bahaklitang Mami ko Jesu Christ Mami bayay long blay Hajing ya long kaway Baru mensimbakut Akaburam ukpa Akaburam ukpa Chungin ya tuwai Kukpa unong tau but unong syarai chungi tu ya jan ya laki kun ki bakar pat ya me Tuma bikilai kilat chungi tu pen bahabiang yangi matudai ngi na gajing ma baro da utrai chungi Jesu Kristus kun chume ube mabasin syarang kat bat me hak jilong kawe chung man sim buku ublay junam la junam amen. Bandang iya yang no daga keti utrai hari ijau. Habang isong hajan kitiu do, bat ngiya bampu haban dakdang. Pilai lambak ingi shane syari kenja. Ban penyang i upai baro katne di kajing tangan. Ti utrai lo ong ha umoses hakmi ngan sepenhap selap daw pu na benang. Naga bentah chong pi. Kipat ba kinyami bankhar kat babyang sisngi man gasngi kumta ngan tenjo yake lada kinya ni em ha ka anjonga ngalayo sngaw wi kajing od jong upai Israel te uong haki enda la kem yong reng phin sayo bamdo bat enda men sepat phin sakdang da upu Hangta pin setiam, bangalong utrai, ublay jong pi. Ti endala peremben, kita ud, kilawan tiu, bat kilasop ya kajaka dara. Enda menstepan, lasiang ya kata kajaka dara, baro laki umjar. Enda kata umjar, kalarngan. Ladon halas hasla jong kata kari kenjang, ke ba kabani pupum. Yesrem kumutali hakhendau. Habaki pa Israel kilayo iyaka kiyoong paramaki kaisya katay. Kimtep satya kade kae. Ti umasas ulayat ho iki uday ukpu ba utray ulay ki banba. Kaktin ublay. Ngis ngungu yaw play. Ki kamu blay Nindra ki anjong
อย่าจริงพาอุตรายกี่กำบาคราวกำบาดอนบุรองบาดกาบอร์บากาจงอุกี่กำเพลากี่บาอุลาเลบาดกาอันบาอุอายบาดกาปาเตงกาบาบุตกันเตมอย่าจริงอีจริงพาอุตรายตุงินอมแกลกีกามูเบลเงราคิกีอันจงอูบาเกนอมลองกุมกิกปาเตเมนริวมุตลอบริวหารามปาเตงเบนริวบาบอมสแคมดอดูบาดกาบอมยายเนฮูเบลตุงเงินยารอยาอุเบลอุกปายาอุคุณบาดเมนเสียงกุมบาลาลงนาดูเมนเองกอนบาดเมนตาจูนอมลาจูนอมตุงินอมแกลกีกามอุเบลเนราคิกีอันจงอู Kajing pulih baar, kajing pulih nak kashiti u Paulus baku caki Kristen ha Ephesus. Nga ong sa kani, nga kentu ting hautrai, bapin im shu kumba im kiriu pertei. Kata kamdai ka bapilayo jing hikai syapang ukres, nga tharai balahikai ya uhapi katkum kajing shisha kabadan hau Jisu. Kata kamud ba pide ban kenter ya karukom im ba menshwa bat ya ubreu barim ubala puut plak da kajing ramya bat kajing throw bat ban yo karukom perkhat bat thamai bat baken jaman siam pide ban pong da ubreu bat thamai bala thau hakadur kadar jong ublei bat ubadan ya ka hok bat kajing khut kijing shisha kani kaktin ublei Is ngu ya ublei namarkat ka ba ngalayo sngaw na lauk pa ngalaya tulut happy Alelu alelu aleluya alelu aleluya
utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru kajing pule naga gospel bakui kat kumu yo anes Kaburang rami kotrai habau tau pai bau la yi bo jisu dan hang ta lemne ki senran jong uru kila kieu hakilieng ba kila let sha kapernaum banwat yu haba ki pai ba kila lap yu jisu shiliang kapung kila kali yu konong hikai menu me one point shani jisu la jubab ngakren ye kajing shisha pilawat yang namar ba pila ye ki kamba jonga Henry namar ba pila bam ye ki tuki kepu habanda kadang wat train nak benta kajing bam ka ba sep Henry tu train nak benta kajing bam ka bane sha kajing bam cukut ye kani kajing bam ukunu breu un ai happy namar ublayu kpa ulashan ye ka shap jing manjur hu kumta kila kali yu ayu ngin le khnang ban pandap ya ki kam jong ublay jisu la juba kani galong ka kam ba ublay ukwa ba phin le tunget hauta uba lapha ma kita kila phai ketien tikadak ayu men le bangindup yo I bat dup ngai hame men le ayu ki department jongi kila bam ya ka manna hari kenja kumba ong kacintho la ay ki kupu na beneng bakin bam jusu la jubab shisha ngong happy de umasa subala ay kupu ya phi na beneng de ukpa jonga ubala ay happy ya kupu ba shisha na beneng kupu ba ay ublay wan hia na beneng baru ay jing ha ka perthai ko kan rat ki lapan na tu ai hangi barabor yau ne ukpu jisu la ong haki along ukpu gajing uta bawan syanga onom thangan padu tau banget hanga onom sliang lano ru ka gospel jong utra Kajing ya roya miko Christ kijing pule mentagasngi pen kan mau yangi ya kajing jong ublay kajing baha jong ban pendap penbiang ya kajing dong kam jingi map mensem baru kembang long kajing pule mentagasngi lang ba kajing pule baar ka khot yangi ba ngin phong holiday da kita kajing long batmai ban phong da ukres ubalong ukpu jong kajing na kajing pule banengkong na ki kitab Exodus ublay penkan mau yangi ya kajing kloy jong ban pendap ya kita kajing don kam jing ibat ba mensem ngitip hakalintia jong kipat Israel hari kenja ki leyok ma cibun kijing tenjuk kamtam bakim yo ya kabam kadi ke babyang cibun kijing jenjar namar kajing kerduk kabam kadi bat kumta kipat Israel kila knyum yo ublay kila perta show ublay bat kila ong badan hapo ri Egypt ngim ju syam gini kajing kerdo kiyo shibun kabam kadi umjudan ta kajing kuslai henry wala da ublay ula kulari ki beken yalam syakata ri kabadap da kadut da kangap beken yo ya kabam kasa henry penban kai kabam ki syam da kongpong khamtam hakalenti ya jongki kila syam jing shibun pat henry ublay nama baulong bakan rei kajing isnai ula pendap penbiang ya kajing dong kam jongki ula ai haki ya tau kupu bana beneng ha kadur jong kamana pat ki kpa jong kabalang ki batai ki ong ba une mana lene utau kupu ba wan hian na beneng kathau ya ka kajing wan jong jisu syaka slapur thai manong kajing ba mensem naga bentang jong ajong pi bat ka thoru ya kani kajing le bha jong ublay ya kani ka kamphala ka ba ublay la le hapedang ki pat Israel ka thau la ne ka pen kan ma ya kata kajing ka jong ublay uba ya ne barabor uba
dap berbor da kata kajing iet na ka benta ki khun jong u bat u pendap penbiang kumbau u bleu ula adong ula maham u ong pide ban lum tang na ka benta shisngi jan miet penyo ai ka do man step penyo ai kata ka yo to pu na benang kim don kam ban perkhat na ka benta la shai bat kaniru kap kedau na ka benta jing iwe pe we bakum ki kristan man la ka sngi ngidon kamban phashu blai hagi jing dawai jungi hoi mengiru kum ki pai Israel teng haga jing kerdu teng haga jing khuslai jong ga jing im teng i phashu blai da ga jing arta tien ni khnyum ni kum kali shei medon ngim sngowi kata ga jing don jong blai haga jing im ga jungi handai tukan mau bau blai uyai don barbor bangi wala da utenju yangi hendrai unum kelet yangi unjai don barbor haga jing em jungi bat un sa pendapan biang wala da tengi kata ga jing janjar ka bamanging yo mat ngim sngola sha shu hendrai ublai ubala thau yangi unjai don barbor bangi ut un pha ya kita ki jing yarap ki bala banwan haga jing em jungi haga nukun hukum let's say leng ba ki breu ki babha let's say leng ba Cibun kina kibriu kipadan kata kemon babha banyarap ya kiwe. Shushu ha gejing pule ba mentagasngi lembaga siti Paulus apostol syaki Kristan ha Ephesus ublei ukot yangi iwe pa iwe bangin long kita ki Kristan ki bakloi ban eno ya gejing long barim. Ban eno kita gejing long bamensua gejing long badap dah kapop kasang u Kristus tomboko u ong kani ka jinglong barim kadi ka jinglong kapadap dah kata kapop bat kata ka jingbom tip nama bangim dan kata ka jingtip batikana ngi hap ha kapop kasang bat ngi imsa ha kata ka jinglong barim wala dangi lalong ki Kristan ngi dang im ka jing im kumba ngimpat yo ya kata gajing em bathamai Henry Paulus apostol mentagasngi ukot yangi balada mangi ni la long kita ki Kristan ni dairu ban long ki bakloi ban phong halade da gajing long babha jong Jisu ni juruai gitu gajing ruai phong du Kris Jisu nging yo la ban simentah kamas bakhot kamdai bang Yesu yo pedang yo Jisu Henry gajing yo pedang jung ha yo Jisu ha ka yo Kris bakhot kadaiban pentamai ya gejimut perkat jungi ya gejing em jungi ya ka ketin katlet jungi hatu gejing yok pedang jungi ya Jisu kawan ra jing kalan em ha gejing em jungi mo dena kata kadau u Paulus apostol u bala em sngi ya ka ketin jung blai u bala penya siriem dur ya gejing em la jong kum ka jong u Jisu dena kata kadau la banong dei mangau ba im henry de ukris uba im hanga lada ukren de ka jingkran jo Jesu lada ule ai kadai ka jingle ka bawan na Jesu lani ka eke barok ka thau lani ka kalet na ka banta Jesu hatu mengikum ki Kristan ngino na em ban kam ba ka jingle jingkam jungi ka long tek kum ka jingle jo Kris ani ka kting ka thlet ka ya sriem dur na em kum ka jong u Jesu kani kadai ka thong na ka banta jungi ki Kristan ki khun jong ublai bangin em sngi ya ka kten jong ublai bangin la ban penye sriem dur ya ka jing em jongi kum ka jong Jesu pan ngin duai ka ni ka sngi pakum ki Kristan ngin la shisha ban don kata ka jing shlur ban e ya jing long barim ka badap da ki pop gisang bangin ok bangin phong halade da ki jing long babha jong Jesu bangin im kata kajing im ka bathamai ka badap barbor da kajing hok da kajing reblay kajing isnai ba kajing baha na ka banta kiwe shushu a gospel mentagasngi u Jesu upen kan mau yang iwe pa iwe ba u Jesu udai uta ukpu jong kajing im bat u khot yang iwe pa iwe mentagasngi ong lada ma pi wan sanga penom tangan chu lada ma pi ngai hanga penom siliang shu
ladang ipet sani ala ka jong ka jing em la se ngi sngo thu bangi dang don sibun ki ba mangi ngempat ja thangan la ni kata jing ja sliang ngi dang kwa ki ka ba ka perthai ka terwa hangi ngi dang wat ki ba ken ja perthai ti ko hamen ko para tungin pet ala ka jong ka jing em la se wala da jisu ula ai yala ka jong ka jing em na ka banta ban siu spa yangi ya si ka dang le long le no ai wala dau jisu la terwai la de ban long tau ukpu jong ka jing em ya si mangi ngim pat sngo thu e ka jing kor do jong ka bat ngi dang wat ban ban ye ki ba kenja perthai tua bangin long kum kini ki senran jong jisu ki bong tu ai hangi ya yauta ukpu uba nginum sliang shu banginum dan shu kata kajing tangan dalil lehiru tungin nyoko ri kajing dan basisha jong jisu ha kayu kres bakhoi tungin pengkret ila dia ban yok pediang yo jisu man la kapo bangiwan sha kayu kres bakhoi khnang ba kajing yok pediang jing yo jisu kan wanra sisha kata kajing tengen kajing kala kajing baha ha kajing im jong ha jong pi but ujisu matagasngi haga gospel bakhoi upen kan mau yangi balada mangi ngi IT met bamensem ngi wan shau da kata ka not ka bakhoi bangin yo pediang yu klempep nginum kwa shu eki basniu nginum trang shu eki ba kenja pertai henrei tang eki ba kenja mensem ki ba kenja belai dengan duai kene kamas bakhoi kumba mangi ngin sayok pediang yo jisu ha kayu khares bakhoi ka jing yok pediang jing yo u kan wanra sisha kata ka jing kamen ka jing tengen ka jing palai lo yangi na ka jing tek marau jong ka pop kasang ujisu dan ka bor ban palai lo yangi ujisu dan ta ka bor ban pen kot yangi udan kata ka bor ban pen tengen yangi ani ban ai kata ka jing karmen tang lada mangi ngi la pengkre sisha la de tungin duai bau jisu unyarap yangi on ai hangi kita ki jing ai khnang bangin la banlong kita ki kristan ki basirham ki batrang barbor yo jisu ki badap barbor da kata ka jing e je khnang ba kata ka jing e ba ka jing shakri jongi kan wan ra hangi ya ka jing ai ki bamangin don kam en yo ro yo jisu kris Junam amen. Subhayang Nganget hublei ukpa don bor nong thau ka bneng bat ka kendo nganget ukun marwei jong utrai jongi Jisu Christ lapun ya da mensim lakana marite soti la shale ben shasanarna bala shayab namarjongi hasni balai ulami pan hadin kata ukil syabeng usyong haka kamonukpa unwan patban bisyar yangi nganget mensim bakut abalan Katolik bakut haji
ma pop ha jing mi pa bat ha jing im ka bom syukur. Jing ya duai u bleu kpa jungi u bapen em yangi da ga jinget bat ga jing e ho. Kacubab cak pi kalong ni karpat emi kutrai. Ngi ka pa de me ko try. Nakabentau kpa bukhuit jangi bishop jangi kilingdo baki katikes baka jing it lay jangki kanang jeliu halak sngi baduk pensyai bat penskem ki para haga jinget ha ukres ni karpat emi kutrai. Ngi karpat imi ko try. Nakabenta kane karempei kristan jangi baka jinget jangi shitali ha ukres kanyalam lingi bani iwei pat ni karpat emi kutrai. Ngi karpat imi ko try. Nakabenta iwei pe iwei nangi bangin syania teli telan tang ha ujisu kamtam ki po jinjar ni karpat emi kutrai. Ngi karpat imi ko try. Nakabenta kito ki baladu elaga jinget ha ukres bangin sutu da kabajengai na u kin sa syujat khnang bakin dup le kloy banwan phai pat shu ni karpat emi kutrai. Ngi karpat imi ko try. Nakabenta barok ki bereu khanang baka jing sarong kanum khang linti ki ban poi sha ukres ni karpat emi kutrai. Ngi karpat imi ko try. Terwajongi ki umat ksiar umat rupa balapen mi namar kapap kasang baban haying hasem kabaring stot ring swayangi manlakasgi yang traiken rat kini kijing terwajongi barokat ba ngidon hamingi ais kau ba kaspa kapau kanang katip kabut kabor nakabenta kajing penyar ya kahima yang traiken rat kini kijing terwajongi kisojong bajong kajing trai shitam jongi
me blakerku yaka sep bangila the pek blaiken rat kini hang ni iwan terwa Tutuai guhenman kepara bagajing kenya jonga bajong pi kanong kapapriang hun hakmat blai ukpa badan bor baro Cho try piang kinyai ti jong pi. Naga Nam banta ta jiro jiro borom bro. ko teng chu u. Kejing montoi ngi kabalang buku jong u barok ko wei. Ko kapa tu pediang ye kajing a jongi kum kadak jong kajinget bagajing shania jongi hame nya solang badukun jome benterwai kene kajing kenya aingo bagajing kenya sat pop naga benta ka perthai barok kawe dau Chris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru. kanti lagi dok nun Ikan tiwi ki shau try. ngenya aingo ya utrai kan radu blai jongi Kasong hok bat kedai. ko kapa badan bo barok baku blai bam cukut Kasong hok bangin aingu eme man kapo man kacaka dau Jisu Kristus try jongi mela thau iki baro ki por baki ayam ki kongu ki an jome henre mela jet ban thau yu bre hakadur jome hi mela bu yu halor ki jen thau baro kum unong pet jome halor ka perthai gamaryang ang bau Jisu Kristus ngero ki kampala jong kabor bagajing start jome ngero yemi atrai lambat ki kanhon angel but ngia solang hakajing ruai kemen jongki nakaba ngiyai ong Ubakun utrayu play kipan pening perthai sawada kaburam jami Hosana Hosana turwayu play shajrong Hosana you play juno Enyaro you bawan haka kerteng utrai bening perthai sawada kaburong jambi Hosana Hosana turwayu play shajrong Hosana you play juno Dashi shamelong bukul ko try ka tamay jong ka jingkuan paro. Nama ka tayang kirpadi met penkut penkantang igini ka jenterwa jongi daga bapayo mensim jome kum ko jer halo jongki pekenduk lalong yangi kamet bagasnam jong try jongi Jisu Kristus. Hagapor baladeno yu badala kamon sobhaw la padang ka jisha shitom ula shimyo kupu badaka ba aingu yame ula kadia yo u ula ai halaki senranu ang to shim batubam nagani pibaro namar kani galong kamet chunga yagaban ati nagabanta chungpi hagaju garu kom mandala la ebam ula shimiku kuri badaga ba aingu piang yame ula ai ka halaki senranu ang to shimba to di nagani pibaro namar kani kalong ko kuri jong kasnam jonga jong jutang bathamai babam chikut igaba en penmi nagabanta jong pi banagabanta gi babon nagabanta ga jingmap yaki pop tule egani man kan mau yanga kajing maya jong kajing en Kata sin bagi pamyuni ukpu Bagi dinakani kakuri
jing yap jong mi ku trai Tad hadu men wan Namar katang ki ba pen mentai ka jing yap ka jing mi pat jing u ni tu rah me ku trai ku pu jong ka jing im ba ku khuri jong ka jing pan im ni da ngoi dam namar me la nyo ngi ba bit ban yang ha khmat jong me ban shakri ya me da was ngaurit ngi kar pat ya me bangi ba yo ban ta ha khmat ba ka snam u kres ngalong ki ba la pen ya tli ka wei da u man sem ba khoi tu kan ma ku trai ka balang jong me ka bala phriang ha satlak ka perthai Patu panjanai ka ha jing e rang ka ba Francis pa bu ko jungi Victor leng do Bishop jungi be baro ki leng do tu kan malem ru ki henman ki parashan ram kan thai ki balayo thia da ka ba karman ye ka jimi pat ba ya baro ki bala khlat no ha jing isne jume tu padiang ye ki se ka jing shai ka khmat jume tu isne ngi baro ngi kar pat ye me khna barang kat ba kamaria testi ba ko ka kame jong blai Ki apostol ba khoi ba baro ki re khoi ki bala pen so bhai me pateng la pateng indu blong i babit banyo ban talam ha ga jing imbam chukut ba bangin yero ba pandan borom ye me dau khon jo me uchi su Chris da u lambat u bat ha u kan long hameu play ku pa badan bon ha ka jing long ko we jo men sim ba khoi baro ka borom ba ka jing ro junom la junom Amen. Kumbal hukum yang i daw nong panem pagumbal hikay yang i da ka ktien blay ngi no ban ong ko pa chungi Ba baneng kalong ka pukui ki teng jumi. Kanwan ki ma jumi kalong ka mon jumi ha ka do ba baneng. Tuai yung ta ka jibam jumi ka bahala ka sni. Batu ma bingi kiran kang jumi. Kumbai ri ma bi ki blek sni wingi. Wat yalam wingi sa ka jeng pensoi. Bre ki pelaj wingi ka bas niu. Tu pelaj yang i kerpat ko try ni ka jing sni baro ha ka jing spon jome to a jing suk jing san ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snai jome in lai baro bo na ka pa bangin yo jing da na ka jing jan ja baro kat bangi dang ap khmilan ti ka jing karman ba khoi ba ka jing wan pat jo nom pan em jungi uchi su Chris Namara ka jumi long ka hima ka jumi ka bor bat ka buram junom la junom. ko try Jesus Chris me bal ong he ki apostle jome ka jing suk nga i happy ka jing suk jonga nga a happy wat pa ji ki pop jungi Henry ka jing chong ka balang jome Ada ka jing spon jome to a he ka jing suk ka jing tli ka wei ka kum ka mon jome mame ba ma basan shar junom la junom Amen. ka jing suk ko try ka number boring kat bat phi Ringkar bat piu. tu ni terwai ka da ka jing suk I wei hai wei pan Ku khôn lang bro du play mi bakit no kipo ka perthei tus ngau sen yangi Ku khôn lang bro trong u play mi bakit no kipo ka perthei Tus ngau sen yangi Ku kulang bro jong u play Mi bakit no kipop ka perthei Tu ajim suk yangi Hakmi kunam rod chungu blay hakmi bagano agi pop chong kaperthai sumangi bala shakhat shikajing khawai chung kun lang brot Cô con ra nằm lòng trong học một đường phổ quy trong á. Riêng là sống tăng cái tiền cầm chìm mà căn sắc khải.
jingin jarbawan syanga unom tengan jaru bange hanga unom siang om don ubala wan syanga lemda ukpa ukring yau ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau hakasngi kadu ukpu ubangan ai ulong shisha kadot jonga jaru babam yuni ukpu unim junam la junom unim junom la junom nan pen mi pat yau nan pen mi pat yau nan pen mi pat yau hakasngi kadu lemda pibam yakado jong ukun ubril pinamin lemda pidi kasnam jong pimla banyo jingin pimla banyo jingin ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau ngan pen mi pad yau hakasngi kado kado jonga de shisha kajing bam kabayai penim kasnam jonga kalong shisha jendi kabayai pen klein utambadia kaunim ngan pen mi pat yau ngan pen mi pat yau ngan pen mi pat yau hakasngi kadu Comencem o Chris, Tupen khoi yanga, komet upres tupen im yanga, kusnam upres tupen dep yanga, ko na krung upres tusat yanga, ko jingsha leben upres tupen klain yanga, ko jisu baha tu shashkor yanga, hapo ko jingmong jomi tu ai ngandri, wat sha yanga ban klano nabi, na unong shun bagman tu da yanga, hatbir ka jingyam tu khat yanga,
Batuong bangawan syami, berkat kirukut jombi, andup iro emi, jinom la jinom. Amen. Kaburom hakpa barakui manhamat sim bakui. Palong wa mengkong juta berberapur jinom la jinom. Amen. Dengan ya duai. Ku play dragon rat to beten batuda turi yau kwai pemela besar kupu na beneng tukul ku yangi man lagasngi ban penbit yangi haga benta kanom penteng bam cukut dau Yesus Kristus utrai jongi. Amen. Try dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. belai badan bawa barang ukul ku ya piu kpa badu kun badu mensim bakun Amen. Amen. kamas kalawai kile sukban it baban syakriau belai. Isunggu yau blay. Jingkerku tu teker hai, jing ai hangi penslei. Jingkerku tu teker hai, ban yai sa juno badmi. Tuan rakak men kasukasan, Tuan rajing i klem wai. Jingkerku tu teker hai, jing ai hangi penslei. Kaburam hauk pa berukun pada open sim bakui. Kumbag lalong bamkong jomenta barapo chinom la chinom. Amen. Kudunu kita mu Yesus. Tuisin aingi, Kumaria Gnurap Kristan. tuduai na benta chingi, Kusin John Mary Vianney bakui. tuduai na kabenta chingi. Haga kerteng. Pa Pa berukun sim bakui. Amen. Ini roh Yesus Kristus. chinom la chinom. Amen.